ngai ku blei i e phi wei ku wei ha ka kerteng ke bat yang tam u Jesu Kris walong unong pen em na si spa chi ka benta ka bang kwa ban wanra kum ka jing pusan hai ni por i balengkot ha ni ka khitmat kalong na ka sithi shaki Hebrew ka lenong ka ba khat lai ka de khot ka ba khat sao ka ong kum ne nawar ngim don hang ni ka nongba ka ba yai ne Henry ngiyawat yakata kaban sawan. Nakwa banwan ra yakani ka jing puson hagani ka klipmat. Siapang ka nongba kabayay ne. Hoi pi ki bapet yakani ka kubor pidon hala ke jong ki shnong ki thau pidon hala ke jong ki jaka. But don na preng jong pi ki basa ha ki nongret don na preng jong pi ki basa ha ki nongba. But kum ki briu ngi don bet ka jingkwa ban im haga jaka ka bakham suk ka jaka ka bakham itenat ka jaka ka bala kham kiu haga hakiliang baro teng ni smut tenat ban let nakawe ka jelas we ka jela nakawe ka ri shakawe ka ri lada don kalat yangi ban let namar ngi kwa ban yo i ya ki nongba ki ba itenat ngi kwa ban yo i ya ka jing develop jong ki we pat ki jaka ni kwa ban don haga jaka kabalong ban wanra engi ka jing suk lani ka jing tengan Henry kani ka tien ka jong blay ka banga pule unong tho si ki Hebrew uong bangim don hangni ya ka nongba bayai ne kamut hagani ka perthai ngim pat don ya kata ka nongba ka bayai ne lani kata ka jaka ka ban don sa ka ban long sa lani ka ban im sa junom But unong tho si Hebrew uang hangni uang Henry ngiyawat ya kata ka bansawan kai kata ka nongba ka bayai ne pat kata ka nongba ka bansawan klem arta tien ka dei ka beneng klem arta tien ka dei kata ka jakasyong ka ba ublei udon klem arta tien ka dei kata ka kanan beneng kumba ublei upen pau sya ki khon Israel kari ke badap ke jingsuk kari ke badap ke jingkemen kari ke omdon su ke jingjenjar ke jingiap ke jing syutom lani kata ke jing kuslai ke boong haga kitab jing penpau but ke ege don ban kentu kalong to ai bangin don ye kata ke donot ban smol tu ban ong try kani ke jaka ke bangi don kani ke nongba ke bangi syom kani ke jela ke bangi im kani ke ri ke bangi ke balakha yangi kamdei kata ka nongba ka bayai ne Henry ka don da ka way pat ka nongba ka bayai ne kata ka dei ka jaka syong ka jong play kata ka dei ka hima ka jong play kata ka dei ka beneng ka bo play ulapen kre na ka benta jonga ba jong pi Jisu ong ngangan let no ban pen kre ya ka jaka bahang ta ka banga ngadon pilu pila ban longnam ngisco thu ba ka ne ka jaka ka perthei ka bang em kadai tang ka yeng syong basa kamdei ka jaka ka bangin syong ne ka jingkan tu e hakani ka clip mat kalong tungin yo ya kane ka jingmot kata kalong tungin ya wat ya kata ka nongba ka bayai ne tungin ya wat ya kata ka nongba ka bansawan ka balong ka nongba ka bayai ne nang ta ka daw ngidon kam ya kane ka dok lut ban yo i ba kane ka perthei ka dei tang ka yeng syong basa ngamla ban perkhat lut iki ngamla ban lum lut iki kani ka perthai ngamla ban patsa iki badan kani ka perthai namar ha ka wei ka singin sa late no namar ha ka wei ka singin sa ino kani ka perthai de ladangi ino kani ka perthai syanungin nai kan mau ba ka don ka jaka ka blei ulapen kre kita ki bla ngai ha u ki bla kala ka bumot ki bla syania ha u kita ki bla IT la ka jong ka jing em syau utrai ya kata ka nongba ka bayai ne hatu pilong lakloi ne aman poi ha kata ka nongba ka bayai ne tapi kwa ban poi ha kata ka nongba ka bayai ne don tang ka wei ka lenti kata ka long uji sukres uji suang nga walong ka lenti ka jing shisha ka jing emde om don wala ban let sya ukpa lemda ulet lengba uji sukres no brio kano ka brio kano ka long yeng kano ka ri kano ka jat ka brio kimla ban let kata ka nongba ka bayai ne ka ba ukpa uble ukpa udon lemda ulet lengba uji sukres na ta ka daw tungin yo ekani ka jingmot kumbaw nong tho si ki Hebrew wang namar ngimdon hangni ha ka perthai
ia kata nong ba ka bai ne Henry ngia wat ia kata ka ban sawan Henry ka basosi ka long ba hini giski duna palat kita ki briu ki bandon ia kata ka donot banong ngan wat ia kata ka nong ba bai ne don bun ba ki briu ki shuwat ki bakan jado ki bakan ja perthei ki wat tangi ka ban penhun ya lade kat bakinang em ngani ka perthei ki klet no kan wat ka takan nong ba ka bai ne do ai bangin wat ka takan nong ba ka bai ne do blei un ker khu e pi ngini ki jing puson ki bakan diak na tiang ka jok play tungin pendam lang ka jing tuai ko pa jungi ba beneng ngi wan ban ai ngo ya me ngani ka klipan jok ne ka por hoi king ko try me bu yang ni ngani ka perthei kalong tang ka ying syong basa bahagawai ka singin salet no nang ne Henry ngi aingu ya me ba melapan krek lupai kata ka jaka ka ba me melapan krek na ka benta jong nga ba jong ngi paro ki ban nyet ame ki bala kela ka bumut ki bala pen bet ya la ka jong ka jigem melapan krek kata ka nong ba ka basuk ka nong ba ka ba slei da ka dut pa ka ngap ka nong ba ka badon ka jingger khu ka nong ba ka ba yai ne sigi bom jukot pada belai jong atrai ngitip pada tang ujisu ku balong ka lenti ban le cakata ka nong ba ai king ko try kini ki parlok kimen sim bakodo ki yo sngowi kini ka ktien ka jong me try kin pen bet ila ka jong ki dok nur ki jing mut je perkhan bar kin yai ban wat ya kata ka nong ba ka jong me king ko pa bakodo kin don ya kata ka dok nur ban wat ya try da ka dok nur barwa ban wat ya me da ka dok nur barwa ban wat ki bakan jado ki bakan ja perthei namar ki bakan jado ki bakan ja perthei ki long tang sipor Henry ki bakan ja belai ki bakan ja benang ki bakan jam ben sim ki bawan name ki ai ne siki bom jukon long bala ter kui kerteng ba kui ke jome agar teng jisu ngaduai papan amen